Kai kebaji ki perlok produk persnam jongi hakini ki sngi ngam kwa ba kan ngat lane kan leje pat sashaki wei. Ta kata wang shime kan kalat ke kabu ban pensyai lane ban pensotu bat kasyong api la pi kloi ne amat pensapriang yakini syaki handman ki para ki jongpi syaki pramarjan ki marpa ki jongpi syaki bahayeng bahasem ki jongpi ba maki kin lait lane kin ngat hakum kanika apot. Lese haki asnem ki laisnem ki mensuaru pi juyo I bat pi saki mana kaliang jonga ngaju ai ka awareness nadu ya gitu ki company ki fraud ki scammer ki baju wan hangni pon nombak selong ban pha jon ya ki briu ki jongi sha ki kam company bat ban phawat briu ki bat ban pha invest pisai ki bat suki suki ini ki briu ki jongi ki mudur ba are kani ka kam ki kamai lak ki kamai kelur tamba pause ki ngat bat haka apot bat don napdeng jong itu ki belangat haka apot bah wat ki langat ru wat haki criminal case wat haki police case ru namar ba ki don ki briu ki ba file case persya ki namar ba ki hap hakata ka thup ba ki penbit briu lane ba ki penngop briu bat bapli maki pat ki sya penbit hakini ki nongwei ki nong ar kita ki mender lane ki poi ai ki bana sabar ki bawan bat penbit yaki bat maki persang ban penbit ki prakasi bat hadin ngat ki haki prakasi ki banang bastat haki bas ngotu ya kelengkor ki ai kala daka kis bat ki ngat haki jing bat menta laingut sangut ki balawan ya kenduk yang ki baong ban apil jing erap habe di bentah rei ngamtre ban erap ki namar balai ngalaju ai awareness bah wat namngop rei kim sam bat menta shisha kata flop yaki te kabar kaba ngalaju ai awareness kalong ba kibun kini ki scammer la ni ki fraud ki briu ki banabar ki ju pli ya kita ki fake office ki jongki hangte po Guwahati bat ki ju advertise lang ba ki lat ki rensan social media ban ong ba light cam security light cam housekeeping bat kum ta ter bat bun ki samla ki jongi haka jing kerduk jam haka jing leng awat kam bat jam bapli manu bom kwa ka kam bat kila lejwat saya takakam baki expect bakin yo ya kata kam security bat anda apa kila lejmi setai sepo Guwahati hakata ka fake office ke jong kita ki mender ndala poy hang tai office ndala kile mensim ya kita ki dokumen selne ki kot kisla ki jongki bat hadin bagila dap sim kita ki dokumen selne ki kot kisla ki jongki tipan pisah na kini ki kena ki jongi mar ar hajar mar lai hajar mar saw hajar hakerteng ban pensu uniform lani hakerteng jong ka uniform lani hakerteng jong ka ID bat hadin baki layo pisah na kini kena ki jongi kila suja bet kum tu dak ki benai bat ngalap ni kani ki jingisha dei hadin balawan mi ki kena samla ki jongi ban komplain hanga bat ngala yo ban lej haus nam ar hajar pulai hang tepo Guwahati ban sakhi kata bat ngalap bat pensisa ba ki dei sya ki fraud ki scammer ba ki bu office si benai ha kawai ke jaka bat ki scam bet dakan ni kelenti ban penbit ai kam ya ki samla ki jongi bat tik nang tai nepok Guwahati ki kular ban ai kam ki sepok pulo tawar sepok kudyat sepok viwanta sepok pulo ground bat kumta ter ha kam security bat bapli ki khna ki jongi ki langop rei kam syam don ka bakum kata ka bakila ban ai kam bat hadin mangala juyai perta ya kani ka benta bat sisa ki samla ki jongi kila start menta bat kim ngop su hakani ka bentah bat namar ba kim ngop su kini ki mendar ni kini ki poi ai kini ki fraud ki scammer ki barjla hadu ba kila snoduk jingkermen ba kim yo su ban scam ki samla produk persnam ki jongi bat menta sadakan ni ka weipat kalat kalenti ba kumno ki penbiet ya ki briu ki jongi ki balui bat ki basida ohot ka wei nga pangaklat ban ong kalong ba habaya dei bat kini ki kam tho tim ro ki jupen bit ya ki briu ki jongi ban ong ba siu lupa ka pisah haki bakin sapen mi yau tau nombar ba kata dan neu ba kumni kumtai ba pin sayo da ki lak pin sayo da ki klur nomor pin sadei tu nombar don ki long kemi ki long pa ki samla ki jongi ki bangop ke bakum kita ro te ngalaju ga ikran ya ketika awareness ka ong ba lada kita ki briu ki balak ban tip lupa nomor tim uban sami mentakasngi balai ki hab ban yathu yapi bat balai kim tho ya lade te lada ki tip lupa lada ki tip tikena kamta kamut ki tho ya lade kim non mano ban
ban sebun ban ong ban yathu yupi ya ka spak ka pau ya ka lakka putit lada kitip bakin sayo ya lah dia nanti ka ditang ka but jongki ban scam ya ki ba lui ki ba long ong no kum no ki ba long adik hatu ka kam le se ki khmi lenti ki phos new rumah iman ki ngop sisa bat ki los kai pan ban te hadin ba laju ya ikran laju ai awareness mentah ki sngotu ba hakani ka kam ban penrung briu ki company ban phak khring briu lo phak invest ki briu jongi ru musau ler kam su ban penbit ki kam security ki kam ayu ban kejit pisa ban ong ban hakerteng jong ka uniform ru kim solar kam su habi dei bat kani ban penbit ban ong ai number tim ru kim solar kam su nomor balai ngila nang penklan mentah ka awareness ya ki sama produk persnam ki jongi la ne ki long kemi ki long pa produk persnam ki jongi bat mentah sisa nomor ba ki videos ki ba ngalaju yai ai awareness kalong ba ki bun ki ba lapoi ki nopej hadu arlak lailak ngut ki nopej bat mentah ki la kendit benriu bat kini ki la sio du nong bat mentah ki apply da kan nepat kalat kelenti ka weipat bat kata kalong ba kini ki nong wei la ni kini ki fraud ki scammer ki poi ai ki pron kam da ka weipat kalat kelenti mentah kumno ban pengop ya ki long kemi long pa ya ki samla jongi da ka ba ki pus ya ki skuti ya ki kali ya ki bike ki badon ya u registration number jong ka mekhlaya ka bamut ML05 ML04 ML06 bat komta ter bat ki kali la ni ki bike ki skuti ki badang thit dang tang si benai la ne dang tang si snem pat don ka skuti ka ba shondor silak arpau ki terwadi hapo social media ha ka dor live ho hajar kakali ke basong dor henry ulakiterwadi hakador kendai po hajar lani silak kakali ke basong dor sipolak terwadi hapo social media arlak bapli ki briu ki jongi nang ni napo kejat benriu hake jilong sisur bat sidur bat sida ki don ki belangop bat ki belawani kenduk yang hakini kisngi kalong ba ki ong ba PS ya rablem ong balai kai kadau bat kai ka bangala ban ya rap epi hadin baki laya tu yang aki orang ba ki don ki beriu ki bapus ya kita ko mga batay menta mo ki skuti ki bike ki kali te maki ki la phone ha kita ki number be la pus bat hadin baki la phone ki orang bagi kwa e ketika skuti ke ba laipo hajar namar ba pidang tit menta 466 rupat don hadin kata kini ki beriu napo asam ki orang ba kali menta gadon hapo asam lani ka skuti menta gadon hapo asam lada pikwa ban tit ya kini ka kali te sasiu full ya ka payment anda kala poi kamar hasilong namar umdon kamar hasilong gadon hapo gohati sasiu full ya ka pisa lani ka amount ka tu ka laipo hajar lani ka sapo hajar bangi terwadi sepi henry ya menta nang pa ingi tang lai hajar lani nang pa ingi tang sau hajar bangin yo ban transport ya kani ka mar ka jongpi lani ban yo para pakit ya kani ka mar jongpi sapo silong te bapli kita ki briu ki jongi nang ni na silong ha ka jing sur sida ki ong ani kum kata ngin yo na ai wud kila pa kila sen ya kita ka pisa lai hajar sau hajar sya kita ki briu ban pa wan ra kata ka skuti lani ka kali ha po nang ba silong ap sisngi ru em ap asngi ru em ap sitayau ru em ap lai tayau ru em ap si benai ar benai ru klempoi kata ka skuti kali bat ngalaken hit ngalamai ki ngonga ka jabing ayu ka papidon bat papia pendon kam ha ka ba pikoloi ban pa kata ka pisa ka bai pakit ya kata ka skuti lani kali syapon silong lai hajar sau hajar bat ubri wayu ta napo asam man ong ban di ka kali badon registration mekhlaya bat ka kali ka don station asam bat kumno hiru pisanie ya kata kajing tok kajing syukur kajing penbit jong kita ki briu na tei napo asam namar balai kita ki kali ki badon ya kita ki registration jong ka mekhlaya anda balawat benia ki dei ki kali jong ki briu nang ni napo ka jalam mekhlaya bat nang tei napo asam ki di online ya ki kali lengba ki Facebook lengba ki social media platform bat bapli ki briu jongi ha ka jinglong sisur sida ki ngop bat ki bit bat ki loss ai lai hajar sau hajar san hajar ngatrai pila song tu nang tai na po asam ki scammer ki fraud ki poi ai ki pus ya
kadur skuti kadur kali kadur bait jong ke registration na po meklaya bat haba ki briu jongi ki kwatit namar ki yui ha kador ka batat ki ong ba pha ka pisa lah hajar sahajar ya kitei bakin yo phara ya ka skuti ya ka kali bat ndala poi ka kali ka skuti to sasiu online ya ki da kata ka pisa teh ki briu jongi ru ki dangop ha bakom kata te namar kata ngatrai pilaya suatu ya ni ka benta namar kani ka dei ka wei ka ngis la ban ong ba ka dei ka kata ka desperate move jong kini ki fraud ki scammer namar ba bayadai bat gitu ki wei ki bentang ila dap ai ka strong awareness ka ba ki briu jongi ki ngop su menta ki la sedang dakan ni kelenti bandi online ne ki kali jong ki briu na po meklaya hakerteng ban ong ban tit ye ki kali bat ki kali don hapo asam ban yo phara shane bat ban pan by transportation ni tai kali bat ki yo bam e la hajar sawajar san hajar nagi briu ki jongi ki bangop bat ki bakwa tit ki kali tador teka ai ka bangakwa ban penkut ha kani kapor kalong bako ki prado prasnam ko ki long kemi ki long pa sobha kendit benreu wat nom ngop apa kom kane namar ba phiri ban song thu la daga kali ka badon neu ml registration balai endon hapo asam bat komno kita ki briu na po asam kin di kali badon registration jong ka meklaya bat komno hiru phila ban shania ban ong ba ubriu un phara e kali phin nang pha sen tang bai kali yaki maki ki yo bam gilani ki yo thok da ka tu hi ka ba ki tu ki baong ba by transportation ni kali de sibu mentala da ki yo thok tang sis pa ngut ki briu lai lai hajar marwei katno ki enjoy bat ki kemen gini ki fraud ki scammer saka weiru tang ya kamar phim yo i kumno phinut ban lesen pisa ya ki briu ki ba phim itu bat phim tikna te angai bala da phidon ga jabing sabha penon kam ya ka digest bah ba phinom ngop su bat ai ba dei tang ma phi ban lat na kan ne rei ai ba ki hinmen ki para ki marjan ki marpa ki lok ki jor ki bahing basem ki jongi kin kendit benriu bat kin nom ngop su ha kan ni ka benta ku blai siput